Sulamipat Ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngojing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa Alleluia Alleluia Jesu Kristu lamipat ula job ya kajing ya bat kajing Kajing pulih nakikam jangki apostol kalenong bakhat san kadkhot baar puar hadu lai puai teki apostol bat kiteman kisan lemmat kabalang borok kawai kilarai banjit katu kanengot kirang ba na padeng upai ba bat ban pha eki sha Antiok rengkat badu Paulus badu Barnabas kilajit Judas balakon Barsabas bat yau Silas arngot kirang ba kibaki para banget kinyau buruam sibun kilapha bat ki yakane kasithi harum ngi ki apostol bat ki teman kisan ki para banget jongphi ngi ai khublei ye ki para banget gentle ki basyong ha Antiong Syria bat Cilicia ngilayo sngew badon kato kanengut ki breu na peneng jungi ki bala lej ban pen kulmar ban pen kuslai jengmut yapi tegi kitien jengki kim shem yo bori nangi ban le ikani kumta ngilai kenduk lang ban ngilai menjur lang banjit kato kanengut kinong lam kubor ban pha iki shapi kinai lang bat kilok ba ye jongi Barnabas badu Paulus ki bala phlai la kajing hakam jong utrai jongi Jesu Kris tekom tangi pha shapi yo Judas badu Silas bakin yathu api dalade ya kaju ka kabangila tho umensim bakho ulai bet ban mangiru ban penket hapi palat ya kabadan kam wat bam ye gijing bam bala terwa haki blei thau wat bam snam wat bam ikimran bala kharwan batokiar na korkom mesyong bala adong phile bha lada pikiar neki khublei kinongra khubor endala pha iki kila lecha Antiok hangta kila lomlang ye kiriu ngej baro bat kila ai haki yakane kasithi haba ki paiba kila pule yakata kasithi kila dap da kajingkemen na kabenta ka khubor ka bapen slur kaktien jong utrai kajing pule naga gospel kat kum Yohanes kalanong nga bakhat san kadakhat bakhat ar hadu bakhat nyo kahukum jonga kalong kani to ye iej mar kaliang kumbang nga iej yapi kajing iej bakrau tam bau briu ula bandon na kabenta kilok jong u kalong ban IT yala kajing na kabenta jongki philong kilok jonga lada phile ya kabanga hukum yapi ngam khot chu yapi ki sakri namaru sakri umtep ya kajing le ukan rat jong u henry nga khot yapi kilong namar ngalai thu lot hapi kat kaba ngalio sngew nau khupa jonga omdei mapi ki bala jet yanga ngaken ngala jet yapi bat ngala thong yapi ban lej ban penmi so shibun dau so uba yaisa te kumta ukpa un ai hapi kat kaba pi pan na u ha ka kerteng jonga
Kani te kata kabanga hukum ya phi to ya iet mar kaliang. The Gospel jong utrai.